Na ka jingwan synran bad jingai jingïarap ka kynhun ki nongñiah kali ka jylla naduh ka kali tourist lem bad ka seng ki nongñiah trok kiba la hiar naduh hynnin ka sngi sha Silchar ban ïakren halor ka jingshah shoh u Bah Sumar Phyllei ha ki briew na ka jylla Assam na ka jingïatyngkhuh kali. Na ka liang ki bahaïing jong u Bah Sumar Phyllei ki la wan ban poi sha Silchar ban synran ïa la u para. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Nisumarlang Phyllei uba dei u hynmen jong u, u la pynpaw ïa ka jingkmen ba ki nongñiah trok bad ki trai trok jong ka jylla lem bad ki nongñiah tourist ki la kloi ban ïarap ïa u bahaïing jong ki. Nalor kata, u la ong ba wat haduh phra sngi ba ka la ïaid ka jingshah rah u para jong ki ha ki pulit Silchar, hynrei ym shym la don ban ïarap ïa u, wat u trai trok ruh ym shym la wan ban pyllait. Wat hadien ba u la dep ban pyntip ruh. Hynrei dei haduh hynne ka sngi, kata ruh hadien ba ki nongïalam ka Synjuk ki Nongñiah Trok bad Tourist ki la phone ïa u. U la ong ruh ba da ka mynsiem ka jingsngewkhia na ka liang ka Synjuk Nongñiah Trok bad Tourist ki la wan ban ïarap. To, ai khublei ngam ong ïa ki media, ai khublei ngam ong ïa ki ta Synjuk. Ta sñiaw hi manda mar ïoh jingtip la dok utu ka 30 tarik. Tong u ïa lai pass ki uti ka ri kam tu ne. Tong da to kam u wan ko ha nga da kam u to. Man to lai te da ong da tan ka u di u pa yu ïong nga la pok ka ri. Ta to ta tem ïa u se ong u le da rung ngut ïa ngut em ke. Man tem ïa u tong u le ym ïoh dai mo tang dai klam se. Tong u le ym ïoh dai klam. Ai jingtip u tong u ti kot ka ri le kane chep ti chep ka ri ti license mo ong u. Te kane u ke, te kane i ti pulis se. Te hai ti u por sa dat u da mem u khang mem u pran ki tu nong dat dat ba ki au. Dat dat ki au le him ki daga. Tu ram ong daga tu ini him ba ki dau snipar da. Him dau snipar da bok ba chlai. Te pan map ba u plin da map de da sa. Dep ta hai tu ke te kam te dep u u sa dat te ne u la dau phras ne sine. Te ga mar ti to u di ke ri le kam ong chi ti malik u le hap ai jingtip u. Man ai jingtip u le mem ke khia ke ni ke kam. Te mar ïoh jingtip hadau nen hadau nei da kam ong ini ki Synjuk ïong e ïong association ïong e. Trok to wa da him khabu ke kam ong ïa ti ki mesin ïong ke wi to sñiaw rai ke kam ong i jait Pnar. Em ki ti ki sñiaw kjut le mesin ong i ke jait bru ïong e ta mhoi ïa cho ïa dat kam ong i kam ke re ta dau ke re kam ong i tom le tu le ni. Tong nang dai ïoh i klam nang dai ïoh i pchna nang dai ïoh i sru le tu le ni ne. Kamar him kam ta dat ke i sñiaw kjut mesin ne. Ai khublei le kam ong ini Synjuk association ïong trok. Tu ïarap ke la dau mesin la dau be ïa be ke lu sa skuti u sa be ïa kam ïong kit khi ki e. Man wan hai ni da kam ong ni em ke ïarap te ki le yung le sem le da sñiaw. Ai bor ai mesin ki kam ong ini Synjuk ïong association trok. Rngau bla rngau sim ong ke e da man bai man pa palat e man bai man pa mem ong khi. Da him kit khi bai te ong ai ini ki association ïong ki rabar trok. Nga ong lai ni khmat le ong e u to wa man ya da khi mela. Tum ye ga ong chong wet ho chnong. Dang em ke ti khi de khan nang lai chawa thanang do wa um hoi kam ong ini wa jia e kam ne de cha cho cha dat. Da boi mstep ra kam ne kam ne ba ti boi. Dat so wi le boi jia dat so wi le jia ta khen sting ba e da man em wi rap e tan e. Te em wan le ngam ong ini ke association ïong e rabar trok to. Te ïoh kit khia ke tang ong kai ni jait bru ïong e to ïa pait lang phi to ïa rap lang phi ke to ïa share ke kam ong. Han ba ïa kat ni kit khlai ke to ai ke kam ngi ni ke jait bru to ma ïa ïa ti ke snam ti ke psing ïong e ki jait Pnar ïong e. Tang kam ne ma kam ne ba te e kam ong kam ne wat khi chabar le te. Hor ke tu ga chitom hor tu saja. Te ong ba e temo dang la ïoh ga ïa klam ke te ga kla lai tu lai ni dau re. Te kam ong ke poisa jok lut te poisa u su ine. Te ke nu nga pekla le. Tum hoi to da ïa dat, tum hoi to da ïa ma. Te jing dat kau pa ïoh le to wa. Kam ong da pang jingkhlai ke. Kam ong bru dang to u la khmat kam ong de khi khat non man dat kam ni da. Da nervous ti khlai ba khlai le kam ong em ha check kam ong ching ti doktor. Te dang ong le dang ïaw sep kam ong ki chnong ki thaw le ong de le cha bom ngam tu man. Kai jingtip ade ong ngam i ha yung ha sem ti ye ti be le kam ong ti ti jngai ti lai kat i bor ye la e ti yung ha sem dang ong blai be ki kam ong ini association ïong i president kam i association ïong i driver trok. Te ki wur da pait kam ong da ye ki be lut por lut sngi. Um em mo to ong lai ki da ti ka nong da ti ka Bai nong bai sngi na, te ki da him bad ki kti maya yong ki, ïoh sam nud ki. Da ïai ki wan, da ïai ki po, lada ne ni tip at ki mar tip ki da po ki da ngi ki sa, da ngi ki ïang bad kam ong. Kti ka doh ïap yong ki da ïang bad lada nin, lada nai leh ka dang mo sa bad kam ong sti sia kam ong. Unu unu ti ki wa pekla unu leh ong hap ïoh jingtip kam lele nga session yong e ong e hap ïoh jingtip ïoh tu u nongdat nongchoh ym to u mane kam u mese kam u blang u dang to ïoh dang ïa klam do ïoh klam u to ïoh pynchna ïoh pynchna. Te ki kyrli wa sep na ranga u pekla no kai pa ïoh ra ki leh da hap ïoh ïoh klam. Ym hoi u ai lad kam ini u sa tem sa dat e. Te ong kam kini ki nongïalam e te ong hap tip hi hap him i kyndon kam le i le yung le kit bok kit rwing ïoh i dei chait ïoh dei tram step uwi kam ne ba ïoh ïai u ïoh i si ki khan te ïoh i dei chait ïoh dei tram te kam ne ba u ai lad ai luti hi bla ïa ki e kama ïa ka jege nga le ïai ruk klam ngam ong chibun chiba. Ngam ong ka liung le sem le man bai man pa rngi rngau bla rngau sim em thi em dar chong. Tong ke ere em sugai tu be i ti ba ki bron ai jingtip hi u kai pu yu kham da. Sñiaw yu msin ngi jerup ne ong ron dia. De i bai i pa le ïa der kit khit man khon ngam ong di kam ngi ni president ngam ni association yong i trok. Ta da ong i le man to bla ka rat em lang ki chirup ta. Ïa pait ïa slei ki chai tu da i po tha po e. Nur ka dang bun ki kam u dang i man kan thai da nong bun ki u duna du chi dang khin bo dang khin no. Ti phet ti phar kam ong lepling kam ki i kam kut payu yong nga ka une. Nga ong hap wan hap ïoh i klam kham tam ïoh i suk step ngi ti ki khan. To kam ong hap ïoh em ngi ti pan map kling hap ïoh em ïa kling. Ter kam ne ong ne wai lat teman nga ong step ngi seja ko. Che i le ma che ki le man seja ko man hoi de ger le ne smat hap wan hi ti u nongdat. Hai i daw man ka ti u dat bi dei dat chok dei chok ïoh dei klam. Nga le ïeh ruk klam chibun chiba. Te kit bok kit rwing ngam ong i phi association yong driver truck yong juk wa leng leng ngam ong to pait ïa ka ri yong e u to sumar per ngam ong itu ki wa hakhmat kam ngini u dau thi dau chong itu ki wa to u ong i la luti la sengke hon ha ka tu ka por nga keno remo ïa u nu nu u nongmihkhmat yong e le. Te ïa u kta ko man em rkit khi ke ha ka por ko chitom yong e ki jait bru jait ksi yong e. Te hai por yong kam yong ki ri ïap hai ki chitom ke. Te man ko kam ngene ka kam i le em ntip ki su pait ntip ki su slei e kam ki ri kam nga ria. Te yong ong le u jied kyrpang u nongmihkhmat da u strong da u mihkhmat to u ïai u pait u slei. O bia au em u bor man ha pait slei dang u le u kam ne u ji um em u pait um em u slei bia em ki dkhot yong e kam ne dang ri dang lum i dang hoi kam ong ti ka khi ka khan di kamai ka ji yong e mo. Nga ong u nongmihkhmat le to u hai por 5 snem duk tip hai por an ka dep 5 snem da sin 5 snem tip tong lai ne da mboi. Kam ong hinu hinu ki chnong ki thaw le pait hai por ka ti ko 5 snem u klam ki phi sñiaw bad suk na man suk man sla. Tang man dep ki lai tu da phone ki sin 5 snem dang bun ki kam. Da hur tip ki arjan i kam ngam ne le ka kam kes kam mem to i chong thli ke. Man hap ki khi ke hap da phone hap ïa discord lai tu da pha stir nga hap le ki ka kot ka sla pha sai tu set police department huro. Dan nai ka sngi ai u blei kam ong waro kini ki police department ni yong char ni le kam ong da em lang em bih ki kam ong i burom lang kam ong liling i association yong i le i burom lang burom bih ki kam ong liling i le burom ong dong yu i klam i ong. Nga ïai her klam jibun ntin ti her kam le yung sem term yu re klam jingsuk i le ong e hun re kam ka chnong ka thaw e. Te nga duh te he te im slem men pu jok em re ka da dem. Hom bai da bun snem kam ong tu da ïa ka riu. Te pu jok em re ye. Te pu jok em her kam ong da expert kam ong ka ti ka ïa ka riu pu jok em re da man ka poi kam ni man ka tu 30 tarik. Ka poi pyrkhat da bai ti lai kam ni da kam bai pass ka ti ka riu da man kam ïa to. Te te pu jok em her man ki kes ong au le pu em her kam ong da. Em bad kam ne mas kam ne bad ne te pu jok em lo si te. Wa trak kari te ram akor. Wa tu wa em tu kari lai wa ïa ha sait te mi sait te trak. Te wan ko te wi te trak ka. Te Phi wa trak mo ka tu ka kari bo. Tu kari wan trak nga. Tip kam ong da mare la kam tun da nga lai da tu website te ka wan trak ko nga. Wan trak ka. Da ka diang. O hiar o ong ïoh klam ka da klam da ngaj ko. Tan da dat da shoh. Tan di tan di chelai. Tan da dat da shoh. Ti ynru ngut ñiaw ngut hi shoh dat. Em wan ïarap ïa phi tu sngi. Mem re. Haduh ne da. Phra sngi sa ni. Police ruh him ki la shan eh. Oh, Ramgarh ma. Oh, wan ki pun ita Ramgarh da. Te him ki la shan, Aadhaar. Oh, da kati kat te ïoh jan. Shen bai da dit badi ïoh te ta tu transport iko.